Ka jingrwai la ka ri khasi ri khasi kala sawa na ki noy lam bad khot jong ki san seng hapdeng ka jing sabat jong ki na ka jing thmu ban tur sa secretariat ha ki board panya district ka East Khasi Hills ha ka step shitarek unai wing arja ar ki seng ki bakan thop ya ka henyo trap youth council ka henyo trap achik national movement ka East Jantia national council ka Jantia students movement bat ka confederation of Riboy people ki la tur sa secretariat ban yo ekran bat ka sarkar halor ki mat jing dawa bayalum lang ha ka safe henyo trap mission ka badon khandai tali ki mat Shakran in me, go police in start me, Ri Khasi, Ri Khasi, Ri Khasi, Warindu baca, hitam dan hendai, langam yo isu, jengkel mau ya ikan.